guiding others to the eternal road. Ngiango yu try hakani ka janmit so chi sen pat ngiyo bania lumlang kumbaktin ka jong try ka ong na sti skinong hebrew nong ba shpod khat bar pusan bangim dei bania no ya ka jeseng lang amen kham tam hakum kani ka por ki ba mentang isu tho ba katno kalong ka ba kodor kata ka jeseng lang amen ngiem hakum kani ki sngi ki ba long ki ba klet bet ba katno gat na pi long bre ba klet bet ki ba mra ya ka ti kemut pidang samla pidang dei kerta ki ba dang khatsan khan rusnam lại nang ta borok baklet bi denum dei ha teng tiu dut hapo ding lah klet deyam ngi im haka pateng ka ba ngi klet bit ba haring anong i fi shuan mangi kiladon kini ki jat benreo ki ba khot yala de ba ki dei ki ba kerpang khmat ke jong blai ki jiu kwa ban puli hang ni ka pon na ka tin ke jong trai ka ta ka dei na kitab nong bishar ka nong ka ba ar ka khot ka ba shipo ka tin ka jong trai ka ong kum ne Bat ia kata kapateng benriu ru baro laya lumlang haki kapa jongki teki laya mi ka weipat kapateng benriu hadin jongki ka bamsyam la ito yo trai lemne ya ka kamru ka ba ulale na ka bentaki Israel ngisyam hang ne hadin balayap kita ki pateng benriu haka por jongu Joshua baro kimdon syu maki kita ki pateng benriu bar ki mi pat da ki weipat bar ngasngolong ngo baki ong kini Baro ka Bible ka ong kibam syam la ito yo try lemne ya ka kamru ka ba ulale na ka bantaki Israel ka ba sngo pla ba kumne bakin mi kini ka pateng ka ba tmai ka ba klelut na dong sadong ya ka ai ka ba ublay ulale kani ka long ke ngalaban ong ya pi hakum ngani ka por mental lamar ke ki jingchia ki saudong sokut jongi teng ka pan klet yangi ya ka ai ka ba ublay ulong Bat ngisdang ban ngai ya ke ai ba kibriu ki ong. Hang ni gak tin ke jong trayong. Kini kibriu kidang shiyo ya la ke jong ki jaka ki yen ki sem ki jingkur ku no mlay. Bat kita ki ba yo ki klat no bat ki mi ki kun ki jong ki bat ka Bible gong ba ki kun ki jong ki la klet yo try. Kani galong ke ba mam ha habang ngilong ki ba klet bet. Pila ban long ki ba klet bet ya ki kam jong ka perthai. Hare wanum klet pat yo try. Amen. Haka jingklet jong piru wanum klet you try. Namar bunsin ki kristan habalat nganja haba wan ka ja khamar kila tep shwa arsin bam hadena ksen balai ore nga klem doai. Denem dei. Wanum ai ngin long kum ta bangin klet no yo blay. Denem mata ktin ka jong try ka ong banwat shwa ka hima ka jong blay bat ya ka hok ka jong ka bamut ngin bo nung kong shwa yo blay. Bat habang nga ong ngin bo nung kong shwa yo blay nga kwa ban kran hakani ka por ka e bangi bo pat haying jongi. Kata ka ka jingtali ka bakraw hakani ka por. Ka ay ka bangingi bure. Nginya pait hakani ka singi haka jo hi ka shnong. Haka jo hi ka jaka. Kila don arngut ki briu bat artli ki longyeng akwa ban wanra hakani ka por ban kran japang ki jongki. Bat ka way ka di ka longyeng ganong fi kani ka briu ka bamdon ka nam ka babha. La khot ya ka ba ka day ka nuti. Bat haway pat. La day ubriu. Uba wan na ka longyeng ka babyang. Uba tip yo blay uba em baru blay ula penlong hok ya uba unrung syakata ka jaka hare uni ulai buhrieh man ya ki ba umlong ngi teng ngi perkhat tang kita ki briu ki badan nam badan ya ka buram kinyo ya ki babha hare habang pule hang ni syapang kini ki arngut ngasem bakani ka briu ka bamdan ka nam babha ka yo man ya ki ka babha ka jingim jongka hanre uni ubriu ubadan pat ya kanam ka babha uyo man kiki ka basniyo namar ya kai ka bo buhrieh hayeng habang ipet hangani ka por nangani ka kitab Joshua hakal nong ka baar ngin syam hangani ka por ba u Joshua upa ya ki arngut ki nong sintian Moses hey upa khat arngut ki wanra ka khubor babha ba Joshua ong babha ba tang arngut da pha ba bun yo ki wanra khubor basniyo biang ba upa ya kita ki arngut bat ka Bible ka ong kini ki arngut ki le hakani ka yeng jongka ni ka nuti ka bekerteng ka rahap bat kilay syong basa hakayeng jongka. Perkat mapi, no nong yalap, ulay siya no ka shnong, bat ulay sa hakayeng jong nuti. Pinong kumno yuta nong yalap. Uday nong yalap? Namday na. Fisuso ka jabing jong kibriyo. Bat pinakan mau wat kisaran jong Jisu habaw Jisu uyakren bat katokan nong Samaria. Kiapet da ka jing perkat seniyo da. Yo Jisu. Namar wali kata de Shillong handa finda pej hang ne ba kini ki arngot kila late
Hangani ke ying jong rahab bat kila syong besar. Namar kitip la da ki syong besar syawei ka nomlong yaki. Bat kila leit ban syong besar. Ka Bible hang ni ka ong ba kila ya syong besar. Ka bumat katu kat ni skin kila ya sa hapo Jericho. Ya ka ban sentiat ya ka Jericho. Bat kani ka breu ka penyat ya kata ka ying besar. Ha kata ka jaka. Bat ka Bible ka batai kani ka breu kala shim yakini arngon bat kala buhrieh hala ka jong ka ying. Om kala buhrieh yaki kum ki customer hanre kala buhrieh yaki kum kita ki syakri ki jong ublay ki balay wan hagari ka jong ka. Nama ka Bible ka batay la pi puli ka dekhot ka ba shipo ter ka ong bang ngalayos ngo kum no utray ulale ka ba mot kani ka breu ka da tip kini ki breu ki de nei. Bat ki wan da ka jingtmu ayu. Bat kani ka rahab ka da tip ha syapang kini ki breu arngot. Bat ka Bible ka batay kani ka breu kala shim bat ka da buhrieh yaki arngot halaka jong ga yeng. Namar balai ki don ki ba kwa ban shem yaki bat ban penyap yaki. Kita ki try snong jong kata ka Nongkhryiem. Harika ka kloy ban ngala ban ong ipi ban ris la ka jong ga jingem ban penem yaki ni ki arngot. Ban buhrieh yaki ni ki arngot ka kloy ban IT wat ela ka jong ga jingem. Ka tin ka jong train ka ong ba ka sutho ba ublay jong ki. Ulong ublay habeneng bat ulong ru ublay haga kendo. Kada tip ya kata, kaba mot baka sutho, ublay jongki ulong ba kraw uday mau bala taw ya ka beneng bat ya ka kendo. Bat kasutho ya kata bat ka shim ya kini ki arngot bat ka buhrieh. Kasutho kala bandu la ka jong ka jingem haba ka le ya kata. Handai ka kloy ya ka ban le ya ka ni ka benta ya ka ban buhrieh. Ka daw balay namar kala yos ngo bat ka Bible ka ong. Haga stage kinong room baka jingit kawan lang ba yos ngo bat ba yos ngo ya ka tin ka jong blay. Kani ka breu kala yos ngo pinda snap nado ka dekhot ka ba shipo ka ong kumne namar ngala yos ngo kumno utrai ula penrengat ya ka ka duriau basaw haswa jong pi. Nang ta tang kata kala yos ngo ro ba kumno kita ki arngot kisiem jong amar bat kita ki sim jong ga sihon u oken ba kumno ba ublay Uaya ki ke jingjop tiaw halor jongki. Kala yo sngow kini ki. Bar ka jinga jongka kala klan hado kata-kata bar ka sutho. Wat kani ka ri ba ka sa. Kani ka yeng ba ka don ka wei ka sngi kan salong no ka jongki. Ka ka tip sha ya kata kadar. Bar ka sutho ya kata namar balik kala yo sngow. Ngong fi ke ki manging yo sngow kata ka de ka bonra ya kata ka jinga ha ka jingem jongi. Ha ka yeng jongi ke bangi yo sngow. La da fi yo sngow tang yiktin lorni ka yeng jong fi ka digi yeng balorni. Ada fiyo sngow tang ki jingruai perthai ha ka yeng jong fi ka bat ka perthai ba fiyo ya ka ai ka ba fiyo sngow kani ka breu ka yo sngow ben sapang ka ai ka ba ublay ule nam ta ki Israel bat ka yo ya ka jinga ya po ka jong ka wat la da ka de ka nuti kam dei ka breu ka nong ye fi ka breu ka ba bha nga nong ye fi ka dei ka nuti handre ka kloy ya ka ban snap ya ka ai ka ba try la le Nganong ifi ki don ki breu ki bam jukwa ya ka ban snap ya ka ne ka por pi ba pet pi mut ban change no namar bale pim kwa ban snap ya ka tin ka jong bale namar bun sing nganong ifi ki de ki kristan bam jukwa ban snap ya ka tin ka jong bale hari ki ne ki breu ki badang don ha ka pop ki kwa ya ka tin ka jong bale namar ki sutho ba klem u bale kim la ban le ye ba ki kwa ban yo mat lang ya ka ba ki yo sngo ya kwa ban kran ha ka ne ka sing ya kata hato fi kwa na em ban mat ya ka ba pi yo sngo Kani ka breu kala yos ngo hado kata-kata siya pang tau blay jong ki Israel. Bat ka kwa ban mat. Bat iya ka ban mat na ka ban kata ka kloy. Wat ban ris ya la ka jong ka jingem. Wat ban ay la ka jong ka jingem. Day ka tau Jisu ang ada fi kwa ban bot ya nga. Fi haban ba ya ka ding pana. Fi haban len ya la di. Ada fi kwa ban yo i ya kata ka kamba ka jong blay. Ha ka jingem ka jong pi. Kani ka breu ka kloy ya kata ban ris. Ka kloy nga nong ya pi ban kendo ya la di. Nakabanta kita ki arngot ken. Ka buhrieh ka klam perkhat la lap ka ai bakan jaya ka handai ka kloy ya ka ban buhrieh ya ka ta ka jing shisha hapok ka yeng ka jong ka tin ka jong try kitab Joshua nong ba ada ko ban reu hanrei kala la lam ya ki shalor yeng bat kala buhrieh ya ki da ki deng saihon ya ki balala tat ter halor yeng habang apuli ya ka ne kadon ke ba pala ka klam sham la bo ya kini gibreo hapok jong ka yeng Hakata ka kamera ka ba siya po, ka bu yaki, ka kamera ka ba shalor. Ka yo ban buhrieh yaki, shalor. Nganong ifi, ublay hayeng jong fi uday bahalor do, ne uday bahapo do. Kata ka de ka jingkeli ka ba kraw. Pi bu ya ublay halor do haka yeng ka jong pi, ne pi bu bahapo do. Ngadon ki yeng bangarung, nga yo ban pule ki ong, ublay uday ukli jong ni ka yeng. Nga siya bu pat ikan ni ka jingkeli, dah shisha pat.
bau blei udai. Nama la dau blei udai ukli jong ka yeng. Ta blei pi ko slai blei phim ong trai me me dei ukli me me tep. Hare bun sen ka dei tang ke jing tho bat kham tam kata de tang kamera shong kai. Haki we ki kamera finum lap iki jing tho pin sedang ban lap de ki ai pat jong ka partai sudah. Hare ha kamera shong kai ba wan ki pastor na wan ki teman basan da wan menur ki parabangai ki shong kamera shong kai. Ki yo i te ka ne ka yeng ba shakri blei. Hare ngakran haman kamera don ne umdan ne utrai. Ka Bible ka batai ba kani ka brief kala ra sata. Bat kada buri yakini hang ta halor. Anofi yanungi buri halor do haga jing em jongi. Dei nama kata ka tin ka jong torai ka ong haga sam kandai puwe nang ia puli ka dekot ka banun kong. Uta uba syong haga jaka beri jong uba haklit tam. Unyo yai ne hapok ka jingka jong uba don bor baro. Lada ngi buri ya lade. Nganong ia pi hau tau ba haklit tam ngai kwa banong ia pi unka yangi. Kani ka briu ka buri ya kini ki arngon. Namar ka tip ba kini ki arngon kin salong ki baka ya ka yeng jong ka. Ka Bible ka batay hadin jong kata baka penihar ya ki baka yeng jong ka Bible ka ong kadon hajan konro. Ka Bible ka ong kumni na dekhot ka ba khat san ter da pi pule ka ong kumni. Onda kumta kala penihar ya ki dau telai na ka jingkhang yet. Namar ka yeng jong ka kala don haka konro shnong bat kala shong yeng halor kata ka konro. Kala ong ru haki kelek shaulum yo baki nongbe kini shem ya pi buri ya la diru hang ta laisngi. Habandawan no kita ki nongbe te hadin kata pinlek halaka lenti. Te kita ki briu ki le ong haka ngin long ki balait na kani ka jing smai jong pa ya ka ba phala smai hangi hakmi ondang ngiwan shagani gori pante yo ne usai sao na kata ka jing khang yet na ka ba phala panhiar yangi. Pinda pule hakani ka jaka kini ki briu ki ong kata ka jing smai ne kata ka ba phala ai ngi ta ka jing kular. Kaei kata ka jing smai kani ka briu ka yate bakini ki arngot ngida pek ke dekot ka bacha jerong namar kata ngadwai hapi to smai hanga da utrai namar ngalale isen e yapi ba phiru phinle isen e ya ka yeng ukpa jonga bat ba phin ai ka dak ka ba shisha hanga bat ba phin yo ukpa jonga bat eka kme jonga bat ki para jonga kenthai bat shinrang bat ya baro ki badon bat ba phin pelat ya ka mensim jonga na ka jingyam. Kata ka day, ba kani ka pan na kini kibriyo. Na semua pala, namar ka Bible ka ong hagisngi ki ba kado ada ki puli na ka chiti ka ba arti munti nong ka balay. Ngin it tang yala dia. Hanrei, aba pipet hang nepat. Kani ka briyo haba ka duayam, nga semua pala ka ong gumni namar kata nga duay hapi ba to smai hanga da utray namar ngalale isne yapi ba piru pinle isne ya ka yeng ukpa jonga. Ka klamong ba pinle isne ka yeng jonga. Ka ong ka yeng jono? Yeng ukpa. Kadwai naga banda ukpa. Kamdei badwai nam tayal dia. Bat pinda pej om tang ukpa. Harai ka om no. Ya ke keme. Para. Kentai bat shinrang. Bat baro kita kibir don. Bat haka bakut kong. Ya ka mensim jonga. Pibu yano hajing dwai. Bon sin kum kibrio. Ngi dwai siya nam tayal dia. Kadai nam day na. Bon sin ngi kan mau yala dia. Ngalungok ba kani ka brio hang ni. Kasa marway ngalaban nong ifi. Kikme kikpa kim salang kita ki sipara jong ka ki Jingkhein naka. Kim tre bani salang. Namar bale kadai gay kanuti. Mano ban kwa ban salang. Ba bon sen ngi pen ken. Ya ka jinge dai la don ba mi kum gini ki khona ki yeng gi jongi. Hanre kani ka brio nong ifi. Kada dwai ya sat. Kada dwai ya sat nam ta ka yeng jong ka hi baro. Na du kpa kme kita ki sipara kentation rang. Bat ha ka ba kadu ka bu ya la de. Ki brio ki balayo sngo ya kaktin ka jong blai kin bu sha ya ki we ya khamat ban ya la de kaktin ka jong blai ka ong u chi su hi ka yangi wang ke ka ba pi kwa ba ki we kin le ya pi le sha ma pi amen kani ka breu ha ka yeng ka su tho ka ba ka bure ya kini ki arngon ka dwai ka ong ngam khen ko re la ka jong ka jingem han rei pen em ya kini ha ye ngam tip hang ne ka por pi ba pet ba badon hang ne yo pi sngo ya ka yeng ka jong pi dwai ya sa nyam kum kani ka brio la dau blai yo sngo ya ka jing dwai jong kani ka nuti ada fi dei bangai le ha to blai no mi yo sngo ya ka jing dwai jong pi kata ka dei ka jing gali ka ba kraw but ka ai ka pelong bo blai un snap ya ka jing dwai jong kani ka brio ka dei na mar ka tip ban penrit ya la de kata ka dei ka jing em jong ki bangai ken bo try un man kraw
Kiway kin man kraw ngingin man red. Ngikeman ha ka jing man red. Ngong fi kam day yang i bangin songo ban man kraw. Namar yo ka pan sarong yang i. Kaktin ka jong blay hang ni ka kren. Bakani ka suto namar balay fitu ka dwain da ka yeng. Namar ka suto la da kini ki wan. Ano fi onum tipsyo ya ka identity jong ki la pan kut sendon. Namar blay ong ban ban jot apa Jericho ki baro. Kala tep ya kata. Hanrai ka kwa ban ya da ya kata. Bat kada dwai ya saat ko ang nadu kupa kekme nang ta si para jong ka. Bat ya ka bakado. Ban penem. Kabure ya kai. Kabure ngala ban ong fi ha ka yeng jong ka. Kabure ya kini ki arngot. Bat kabure ya ka jing dwai ha ka yeng jong ka. Kabure ya ka jing dwai ha ka yeng jong ka. Nama kaktin ka jong try ka ong nang kitab proverb ko man burom yu try. Dak spa bar so nun kong. Kai ka ban nun kong ka di ka jong try. Kaei ka banung kong ka jong utray. But hang ne, utray habo ai, ya ki kon Israel, ya ka shnong ka banung kong kata ka shnong Jericho. Kapamot kaei baro ka ba jong Jericho, ka lut jong utray. Ki kon Israel, kimbet ya ki ban shemi, tang iway ksay ro nang ta. Utray wadab ai ya kata ka hukum, hau Joshua. Pagka Bible kong, bada ka basuk nga nong yapi, ki job ya ka Jericho, namar ublay udang ringkat bat ki. Hak singi ka ba hinyo, ka kenro ka pra. Kaktin ka jong try ko haba kenro ka pra kilay rung. But haba kilay rung siya po, haba kiyo iya ka spa ka po. Jong ka Jericho. Hong pi. Kini ki brio nga pi sao po snem ki bayat hari klaw. Kisu lungo aba pet iki ay. Ka Jericho ka de ka shnong ka balabyang ba. Namar ha kenro jong ka Jericho dang la mas na yeng tapi perkat ka kenro ka bahe kan no. But haba kini ki kon Israel ki rung hang ta. Ka jing penshoy galong ga babon ba. Namar balay habayo i ya ka jing itanat jong ka Jericho. Kan mau ngi im hangane ka perthai. Ka jing penshoy ga babon ba haba pipet ya ka jing tanat jong ka perthai. Hare baro ki suto ya gane wat kan ka jing tanat baro ki de ban penjotlot par ki klo ya kata. Hare don way uba kertengu akan. Kaktin ka jong balay ka ong ba uni ubreu u akan umla ban te la kam ya la de. Haka de khot ka ba arpwe ka nong ka ba hinyo. Ka Bible ka batay. Haba uyo i ya ka brandi jong ka Babylon. Fiyos ngaw hang ni ya ka kentien Babylon. Ba haka to ka por nga nong ya fikila ya Kaei pateng. Ka poy siya do si Jericho ro kata ka Jingkhein jong Babylon. Haba uyo i ya ka brandi jong Babylon ba itanat. Uyo i ya ka rupa arspa shekel. Haba uyo i nga nong ya pi ka Bible ka batay, ka Shillong kot, ka ksiar, bat sanpo, shekel da ka jingtho. Nganong efi, anda kumta ngala ikwa yaki. Unewa kan, habo yo iya kita baro. Kadon ka jing ikwa nganong efi. Ka Bible ka batay hang niya. Maunewa kan ubalayo sngaw ya ka surga jong blay, uda tip ya ublay. Ulala banlaj na ka jing penshoy jong ka riklaw. Hanre umla banlaj ya ka jing itanat jong ka Jericho. Ka Bible kong uyo i kay ya ka berandi jong ka Babylon. Uyo i ya kita ki shekel rupa nganong ipi arspa. Ka uyo i Shillong kot ka ksiar. Uladan ka jing ikwa. Kani di ka jing penshoy hadu mentaro. Bat ngikwa ban buhrieh ya kini barang ibu hayeng. Kan mau ka rupa ka ksiar ba de ka jang ibu hayeng. Nenem day. Hatu ka de ka pop ya kata. Jing siya kam day ka pop kum taban buhrieh. Handay hang day ka pop ka daw balay bu blay u ong kani ka day ka jong ha. Kan mau Kaei ka ba pipi don kam yo ka day siya ka jong blay na kata. Baru blay u ong Kyrpang ya kata hanga. Kaktin ka jong blay ka kren ba day ban Kyrpang siya kata nama katay ka sok nun kong ka jong blay. Kim day ban kin kata ki kon Israel. Haray hang day wakan udon ka jing kwa kan mau ha. Pinikwa ba ya kaei ka ba pipim don. Bat kam day ka jong pi. Day nama ta pa ka Bible ka ong menumi kwa ya ka tanga chupara marjan. Namarum day jong pi. Ublay udah tip ya ka jinglong jongi ngini kwa be ya ka bam day jongi. Denam day. Day kata ublay ukang. Kini baro kam day jong u akan na jongi kon Israel. Kini baro day jong ublay. Bat be ikwa ya kata. Namar belay. Sutho bola yat ha kata ka jing sya penshoy. Jing sya ha ka ni ka por kal nong ka ba hinyo. Kidi ba ni le thma ya ka ni ka snong ai. Kadi ka snong ka berit ba kam day ka snong ka ba he. Hanre ha ba namar ba ki yap lai pun riu ngot hang ni kindet ben riu Joshua. Ong kumno kum tai ka ni ka snong yap. Ado lai pun riu ngot bat ka Bible ka batai hadin jong kata. Ulay yakmat jong blay baru blay ong ba ki Israel kila lepop. Ba nga so pelang ni mday Israel lepop tang do akan.
Ano fi way bri haba lepop ka pop ka lej barok hiang. Ka Bible ka batay hang ni. Ba une wa khanem haba yo ikine barok ka Bible kong ulale fitep. Pindu I ulale buhrieh hapo kendo uang hap deng ka yeng jan jonga bat ka rupa hapo jongka. Ulej ban buhrieh ya kata barok hai ha pedeng. Karahap kara sejerong. Handre hang ni wa khan buhrieh ya kita barok ha pedeng. Data ka Bible ka ong na kitab Jeremiah. Anong ka ba katnyo ka donut ka syukor ka donut ka don hey ha pedeng. Finda suto ha pedeng. But ka Bible ka batay. Lada fi bu yo blay hajrong. Ke barok kinlong ki bala kentang. Lada fi bu syahya lade ke barok nganong fi kinlong ki bamkot. Uni ulalay nganong fi bon buhrieh yakini. Buhrieh ha kata ka yeng jan jongo. Kani ngade ke mga bu ke jingkeli ke ngi buhrieh yeng jongi. Yo pi buhrieh ya Kaei. Ka bamlong. Ha ka yeng ke jong pi. Ka bamdai ke jong pi. Baraba pi buhrieh ya kata. Kalong ke ka bama. Hala dangi buhrieh ya ke ka babha nganong ya fi. Pinyo I ya ka jingker ku. Ngatip ya kani ko ka testimony ya thu itai pastor yong. Ublay khot I ban in ay ya ka Bible study. Umdan kanono ka jaka hang taba kwa ban lej han umdan kadon tang ka patakyat. But iya keren but itai kong ni ong kong kalong ni bangan I Bible study. Itai kong. What lada ide nong di kiat. Han nong marbu pastor uwan ha ka patakyat yang toh ngan sya. Ha ka pon ribu jitang sitengan ta. Hadu asnem ipalong ka Bible study hang ta. Uweru nong di kalafitep. Baro haba kile sa Bible study kira Bible hai mai I hai pelong Bible study ki wan kinong di ki bu da ka klat. Bakidengnya di kinang sengap uni pastor dang I Bible study. Mo. Badum dan menu yo jingkta. Bor tau pastor fitep adap arsnem am. Try ngam la syu try. Udah mi nang tu long nong di la jong nama la smakiat lut. Nama kadai ka patakiat. Bad la lai khanang nak mata kita ki bondi. Odi ala mdan makala bomon. Hare hadde na sem kata ka singibo I duai biti pastor yo ngala thaj ngam la syu. Try on klik sebentar. But ilai kata ka janmit banai ka Bible study. Fitep ha kata ka janmit. Itai nong di kiat ikala bomon. But next day patakiat lakhang. Namar itrai jong kata patakiat kala bomon. Arsnem. Kam sai so. Nganong ibi klam sai so. Hare haba kami ta ka so. Nganong fi kinong di baro dan patakiat syu. Namar bele inong de ikala bomon. Piu try dan ke jing temu ke bakrau ta ngim tip hang no. Itai pastor ong pitip kat no ju soleran pastor habang alek. Lamar dami nang tade kendu ki breus makiat ta ka janjong ha. Semadu mana ka janjong ha. Ki breu ki nong ade pastor neng ade kendu ngasoleran bayang try. Bele yang ami kot kunde. Hare hadin asnam isu tu bele try kot. Namar try udan ban penkala. Ya kata ka breu. Pan ngala banong ye pi. Ngim tip hare try udan ke jing temu ke bakrau. Ki kon Israel ki klam sa ban su tho nganong ye fi ya kata ka jing temu ke jong try la da kila ban su tho wa kanun chem la le ke ne usngau bo ble u kwa banai tang ka barit perkhat ma fi u ble umut banai ka bo he ba ka ksiar kam ni ka ba crowd ta jong ble ka rupa kam dei ka jankop kam dei hare u neu breu wang dang la ka jankop ka dang la ka ksiar ka dang la ka rupa pa bon na ka bantaki breu ki sngau hadu mentaro song koridor ya kata Par ngengej hakini ki sistem siteng na arsnem. Ngi ala man sung thu ba ki long leno ki baro ki plan jongi. Lam da deu try na mario sarkar ai lockdown le syu kita baro. Une wa khan u kham la ban sung thu. U blay umut ban ai ki ke ba kraw. Une ikwa ke baret. Yo blay dan ka plan ka ba kraw nam da jong pi. Har yo ngi dan man jing kwa ti baret ta. U blay mut ai kat ni fi sung kwa ba ini. Don ki shep doi lam pastor. Ngani yo kam tang I berit beria. Ngap te kwa berit beria. Blay jungim tu blay berit. Den pan. Ton saai. La do kpa ba kan jado unang banai ke batam kan utam kpa ba beneng. Amen. U akanem u pet ya kita ki lightly uang kene de ba batam ulale ban buhrieh. Hare tip kene de ke jingjon. U blay uang me kwa kat no ngan ai ya kata. Lada melada pen kongo yang a. Dia kata ha gospel Matius in real life lie. Kalau ada orang dah, ada wat saya ke hima jung lebar ke hok jung ai ke baro on sa ai lang tam. Hari ngipat ting ti berit bayo. Labiang. Kani ngadi ke ba mana mau akan ukam la ban song tho. Ban pitep u syaitan u kwa be ban pen kod de na makata ka por bu David baru Goliat haba ya kendo anong ye fi. U Goliat usdang ya gatma. Hari u David haba ulet ban yale u pen kod ya gatma. Ken mau ba.
Wanum ai bang ngin long kin nong sedang, ai ngin long mangi kin nong penkut gen. Amen. Habau try Jisu unwan arsin hang ne kendo un penkut yaki ke baro. Kata katma ke balas dang na beneng un penkut hang ni hapok kendo. Naga kita cuman pau nong bakat ar ke ong katma kala don ha beneng. Bad ia kata katma un penkut hang ne kendo ba ong katma Armageddon. Amen. Fite udah belai nganong epi uban penkut ia kata katma. Bengi haban suto ia kata. Bad hang ne ke tin ke jong try kong bau akan hang ne u kremla man suto ke bau belai utmu. Ke bau belai utmu nam ta jong pi jong a. Ngi haban don ke ni ke jinglong. Hadin kata ngi salah ban yo. Wei ne ki sok man sim udai. Jing ya sha slam. Fisu to ya? Nama belai unum le hakapor jong pi. Belai un le hakapor jong un nama kapor jong u kadai badai e. Na martante hakapor jungi ngala manong ye fi kala banganum dei. Kan ma ba u blay umlong ubreu ka Bible gong. Bon ai no kum tu da. Usuto hakapor ka ba dei biang manai. Unum ai yangi hakano no kapor ka bangi kwa. Un ai utep bangi lala ban pediang ya kata bat kham tam e ban sumar ya kata. Ka Bible ka batay hang ni u kwa ban tun chu gi kon Israel. Habangan ai ki yang kata kasnong ka ba tu jaga dot ba ngap kata kasnong ka ba dap da kser kasnong ba kim kam mantre kin ba mi to so jang kata kasnong ka yeng kim nan kam man sna kin sa kata giyeng u ay ki kata han shwabo na yu ang ka banung kong ka de jonga hadin kata sa shim fi u kwa ban tunjo kila na em ban handle ngan fi bon kila ban yo ya ka jingkur khu kim la nganong fi ban bat ya kata ka jingkur khu bat hang ne banga pe yu akan nganong fi u klam la ban su tho ya ka ai ka jingmot ka jong blai namar hang ne ada ulala su tho unum shim de tat ya kata jinget ke jong o haka berandi haka rupa pada kaksiar babon ba ki breu nganong ifi ngi de tat no ya kata jinget jongi haka yeng kesem ke jongi haki aka ada don ke haki yeng kesem ne haka jingem jongi ngi de tat no ya ka ban pensobha ya no ri no une wakan pakat wale ban bure tep ya ka e ka ba bure ba ka e ka ba bure so jong kata ka dei ka jingyap dan dia jing yap tang ya u kala biang hari ke Bible ka ong ke khot ka bar po arkai kami nak kata jing buri jong ka ong ni kum tau Joshua ula pha ki breu bat kila ya pet sha kata ka yeng jan hakmiru la buri ya kata ha ka yeng jan jong u bat kata ka rupa hapo jong ka te kila ya shim ya kita na preng kata ka yeng jan bat kila wan lam ya ki hau Joshua bat ki kon Israel baro kila ya bo ya kiru hakmat utrai te Joshua bat u Israel baro lambat u kila yashim yau akan ukon usera bat kata ke rupa bat ia kata ke berandi bat ia kata ke Shillong kot ke kesiar bat ia ki kon shinrang jong uru bat ia ki kon kentai ia ki masih dap jong uru bat ia ki kada jong u bat ki langbrot jong u bat ke yeng jan jong uru de bat ia barokat ba udan bat ki lewan lam ia ki shagatem akor baru Joshua ulong balai mela penjin jari yangi utrai ula penjin jari me hakani kesengi teki Israel baro kila ya lentem ya u daki mau bat kila ya tang yaki dakading anda kila lentem yaki daki mau ka bainong anong ifi ya ka e ka ba u akan ule kam de shu ka bainong ka baret ka bamot ka e ka ba nga ban mapingi buri ha ka yeng ka jongi kata ka de ka ba mala da kam de ka ka ba ngi buri kat kum ka tin ka jong blai ke ke ba pi don hayeng kala ban long ka jingker khu ya pi ne kala ban long ka jing tem ya pi na mar balai bun ba ngi ki breong ngi ngop nganong ya pi ngala jies ngong ngi nong ya la bong ka pisa bam hok la pan kala hok ar pi ai no shu trai no vi ka bam hok kan kala bam hok hi de kata au ji so ba le sa ka yeng jo sa khayas khamong ai no sanga balai mit pan pai je kitu boro fi su to ngi hap man su to kan no ka por ka jing pan choi ka wan mangin hap hang ta bangayo i bo wa khan u hap hang ni ngi de ban bu ya ke shadien lot ngin bu saya ka tin ka jong try bat yau try ai kwa ban ai man se mingi wanum ngat hakano ka jing pan choi bat ya kata ban shem bat ban wan lam hayeng la jong namar balai kata kala ban wan ra ya ka jingma ha ka jingem jong pi kata kala ban wan ra nganong ye pi ka jing sneuman om tang ya pi hare ya ka long yeng ka jong pi bu akan u kham la ban su to u kloi ban shem bat ban wan ra hare u wan ra ya ka jing jot u wan ra ya ka jing yap haka yeng uperkat bau buhrieh ya ke jankop buhrieh ya ke rupa buhrieh ke kesiar hare om buhrieh ya kita buhrieh ya ke jingyap tek tek ano ki breu kim su tho ba ki buhrieh ya ke jingjot lada yo ngi persang man pen kelai ke yeng onla ya benong try kumba kerahap ke duai try pen em ya ke yeng ukpa jonga ke keme ki sipara gi jonga bat barok ki badon bat nga amen men panem yaki bat pitep kane ke rahap habakal duaing ke yasai ka ngej wat la ka de nuti
But ublay ngakwa banong ya pi. Dayo sngow ya ni ka jingdoi. But fitip day na makata pa pinda pule Martin sedang ya ka testament ka batamai pin Shem ya ka kerteng jong ni ka Rahab. Haga gospel jong Matthias. Haga lenong ka banung kong. Haga dekot ka basan kong. But usalmon ulapan kaya ubowas na ka Rahab. Bible kong ubowas pat ulapan kaya Obed. Baru Obed ulapan kaya Jesse. Baru Jesse ulapan kaya David. Berkat ke Rahab kawan pat hakini ki pateng ke jong Jingkhein Jesu. Kini ke breu ke badai ke nuti. Kaei ke pelong ya ka Jingkala namar balai. Katip baka buhrieh ya utrai ha ka yeng ke jong ka. Larangi buhrieh ya utrai ha ka yeng ke jong nganong evi. Ka pateng jong ikan long ke balakurku. Handai lada ngi kalalong kumuakan. Ngi buhrieh tangkai ke jing ikwa jong ani ka pertai. Yo kaya lam yang ngi syaka jingjot. Day nama kata kali nga jingkli ke bakraw. Yano ngi buhrieh. Kalau hitep ban buhrieh ya utrai pide ki breu ki bastat kan. Pi buhrieh ya utrai. Kabamot pim compromise pim pia telun lang. Bat ka ike jong ni ka pertai fiong. Ngan bu bet ya utrai ha ka yeng ke jong a. Ka Rahab nganong ipi. Ka tip ya ka ei ba ka kale. Nama ka Bible ka ong namar ka Rahab. Ukpau laj em. Ka kemi laj em si para. Hare namar wakan. Ki kon barok ki yap. Ki jingdon jingem barok nganong yepi ki yap lot. Namar balai. Namar bu akan buhrieh ya ka jing bamhok. Larangi buhrieh ya ka jing bamhok ha ka yeng ke jongi. Ka jingjot ka yeng. Larangi buhrieh nganong yepi. Ya ka ka babha ka jong utrai. Ngi bu syahi utrai halor jong ka yeng jongi. Nganong fi ka jingger khu ka bot yengi. Amen. Ka jingger khu ka bot nama ngayi hang ni ya ka Rahab ka khamsham lakut hang ta. Habaki kon Israel ki rung ha Jericho. Habaki rung hang ta. Nang ta mi man ka Rahab. Bakan long ka jingger khu ya ki kon Israel. Kani ka breu ka basyakan taj na jong lade. Kaba sya ya ka ban salang. Ha kata ka imlang salang day kata ka Bible kong. Kalahaban sna ya ka yeng hajan kata ka kenro. Kaba mut ka jengay na kita kiway pat ki breu. Ka jengay na kiway. Kala jan bat kini kiway pat. Bat kini kiway ka kalalong ka jingger khu. Kalalong ka jing tim na ka banta jong lade. Hari kalalong ka jingger khu nam ta kiway. Namar balay ka yasno bat ki. Ngalaban ong yefi. Lada ki breu ki laban tim yepi. Lada pi jan bat utrai. Pin kalalong ka daw jong ka jingger khu. Tani ka Rahab ka bamlong ay. Ka kalalong daw jong ka jingger khu. Balaban ong ka Rahab ka nong Jericho. Ngalaban ong yefi. Kawan haka pateng jong ka Jingkhein Jesu. Kakantip kata banlong. Hari ka supen kongo namar Kaei bakalayo sngow ka Bible gong. Kakampar siyam layo i. Hari ya Kaei bakalayo sngow kalangit. Bat namar bakalangit. Anong yepi. Kayo mat ya ka jingger khu. Popon ba ki breu ki kwa banda yo i ki sangit. Hari hang ni i gani ka breu. Kasuyo sngow kalangit. Bat namar bakalangit kakalalong ka jingger khu. Hari unewa kan namar ba ulayo i. Ulayo i da ya Kaei ka ba blay ula kular. Uyo i ya kata. Handai uhap man hakapop. Tadai namar kata wanum ong habang anda yo i ngan sanget yo pi yo i pi hap man hakapop. Namar wakan ula yo i bo blay ula kular ngan ai ke Jericho. Wakan yo i bala ai Jericho hakti jongki. Handai uhap man hakapop da. Handai kadai ke breu ka basu yo sngo. Kalaj emman nakapop. Tadai namar kata pi ki ba yo sngo kadai ke sngi ya ka balaj em nakapop. Ya ka ba pin kenrian hakapop. Ya ka ba pin seino ya ke ba pi buhrieh. Yo ka bamday ha ka yeng ka jong pi. Say no brat no na ka jing em jong pi ro. Say no ya kata. Teng teng ngi hapo jong ladir ngi buhrieh bon ki ke. Ki jing thang ki jing so si ki jing bon not ter kum ta. Weng no ya kata na ladir. Namar kata barong anong fi kana mi lam ya pi sabenang. Habo train wan shao kamot ba pindon menta. Namar pi don ya ka jing thang palat. Pi haban weng ya kata ngam kran fi tang ka yeng ka ba kenja do ya pi buhrieh yu. Hari nga kran ya pi ya kata ka mat ka jong pi ba ka temple ka jong blay. Ka yeng ka jong blay. Yo hang ta pi buhrieh ya kita baro. Pi haban klong no ya kita baro banong try nga kloy ya ka bangan klet ya kata. Hari pitep ya ka babhang ngi klet iki breu ki balek sniyo ngim ju klet. Ngim ju klet ngi kan ma tong selai i. Nga kan mau mun syaf lale ayu. Wala da dang rit dang kan mau da. Dang kan mau ba ka babhapan. Nju kan mau. Namar balai ngilong ki breu ba klet ya ka babha. Kum meneng las dang fi na kitab nong bishar nong baar lokot ba shipo. Pa kita ka pateng ka bami kala klet no namar kala yo lut jingger khu da. Kala klet no yo try. Ya ke babhang ngi klet no. Ya ka basniu ngim klet. Handai ka ni ka singo fi. Yo don ba do ba les niu fi. Ya don ba lapan ketang fi. La don ba pun bo no dia fi.
tu klet no ya kata baro namar ngi teng-tengan ngim ju klet ya ka barem dai nama kata kikik badon hajan jungiyam ngi shu mut sniu bet namar la don beles sniu yang kini badon khamar yang ngi perkhat kini usal sniu yang ngi itela shet yang ngi kini ro kisah shet hi yang ngi perkhat di kumta nga kwa banong fi hab man su thu ke barem glalit no baro kla jalong ka thamai fi don baru trai amen fi haban klet ya kata ka barem tu ngi rahab ngala man su thu e ka rahab ka de ka nuti nga perkhat yu salmon da bo unia poi mania syong bat karahap namar bo ya syong bar kani gabriel ka kerteng ke jong uga don hak pateng jong ka Jingkhein yo jisu amen namar teng ngi bisar ya kibriel hey bo try ong ka bisar ri jong ngi bisar no mangita tadai namar kata hak kwa ban ai man sim ya pi ha kani ka por ai ngin su thu bangin long ka yeng ka jong rahap ai ka jing im jong i shimet bat hak ka yeng jong ngin long ka rahap ka baburi nganong ya pi ya kita kibriel ki jong try ka baburam ya kita kibriel ki jong try bat ka bada duai om nang tala dia ka duai na ka banta kata ka yeng hi barok away ngam te pi duai ne em ya kata ha ka yeng la jong wanum ai pin long ko makan wanum ai pin chubun kam tang nam ta ki jan ta ka rupa bat nam ta ka serv kita ki dei ki badon kam hare kim dei ki bakong santam ka dei kata ka jing per hare ka jing duai ka dei ka bakong san ba ka ni gabriel ka suthu ya ka bakan duai ka ni gabriel ka suthu ban ya sa ba ka ni gabriel ka suthu ya no badai ban buhrieh ha ka yeng ka jong ka bat ka buhrieh ya kita baka suthu lamba jong ki ngan laj em ngi buhrieh ya no ha yeng jong i akwa ban of ya dok trai udan ku mangilong ha yeng sabar ngilong kunjo ku mangilong sabar ha yeng ngilong kunjo hare don bon ba ki breu nganong pi i phong i ka dur bula namar ha yeng ki buhrieh da ki ki bam dei tengah ai men sim ha kani ka por man tai we pi yo sngo ba to ai ngin buhrieh yo trai wanum ai ngin hap ku ba hap u akan habu pet ye ki jing itanap wanum ai ngin hap no hang ta ken utrai un kur khu yang i lamba kani ka tien ka jong ngangai kani ka tien kan ai bor yang i kan pensat bor yang i pi namar wakan ula buhrieh la ka jong ka pop ula yap om tang mo u yap nei ka yeng ka jong u hiru bar koi kan mau ka bible kong ba kamdan ke ka ba buhrieh khamat ka jong new blai bar khot ka long ka balin khot nginum la ban buhrieh la ka jong ka pop ka jongi lagi dang buhrieh ya ta ka pop ka jongi ngin yap ha ka ta ka pop ai bangin long kum ka rahap abakala yo sngo ya ki kamba ki jong try bau new try la pen kat arliang ya ka ta ka duriau basau klar ngat ka jing shet tieng ha ka jing shet tieng ka beriu blai ha ka jim ka jong ka ban amar bakala shet tieng kala yo mat ya ka jing snei ka jong blai ha ka jim ka jong ka om tang maka hari ka yeng ka jong ka hiru barok koi ka yo mat ya ka jing penem kum juro ha ka jim ka jong fi ha ba fi su thu ya ka ta ka pop ko ban ha ka jim ka jong fi pash new blai namar fin da pash new blai pen yo mat ka jing snei ka jong new blai ba om tang ma phi ban lat em hari ka yeng ka jong fi hiru barok koi kan yo mat ya ka jing penem baganget kani ka khtian ha kani ka singi kala long sha ka jing kerku ya ka jim ka jong pi kan ma kani ka wei nginum la ban phri nu trai nginum la ban re ya la de nau tau trai uni trai long bai ilot baro ka ke ka ba file ka long ka balin khot ta dawi ha wan ban dam khamat ka jong nu trai ban mane yu ban pediang yu nong penem ha ka jim ka jongi ba tau dei u Jesus Christ ba bangi pediang ngin laj na ta ka pop ban ngin laj na ka jing yap ni kwa ban duai kani ka singi na ban ta ka jim ka jong pi ma finum buhrieh shu ki ka ba pi pla le ma finum buhrieh shu ha ka ta ka pop re ha kani ka singi fin pai no shu try ma fin yo mat ka jing snei fin yo mat ka jing ai ka jong try ha ka jim ka jong pi ni le lang ne po ban duai pa jing pha ban nom khoi ka ting ka jong meng wan khma ka jong ne por ting Jesus Christ no panim jingi try ngi ai ngo ko try Jesus ma kren ko try ka jim ka jongi ko try limba kani ka khten ka jong mi ko try limba ki shakri ki jong mi ko try Jesus mangi tep ko try ka khten ka jong mi ko try ka ong nom la ban buhrieh ko try Jesus na mi ko try ngi nom la ban buhrieh ko try ta ki pop ki jongi ko try bor khoi ka long ka ba pa bor khoi ka long ka baling khut ko try ha khamat ka jong mi ko try Jesus try nga tep ko try Jesus ne ko po yo don ko try ko po ko try Jesus try ki la re na me ko try Jesus ringi ai ngo ko try ta ni ka sngi ko try Jesus me ma ai ka tien ko try ha ka jim ko joki ko try la da ki re sa ko try ka pop ko try Jesus ka jing yap ko try ka up ko try ya ka gm ko joki ko try Jesus re try ngi ai ngo ko try ba me ai ka tien ko jomi ko try ka
ktien jong ka jingkular ko try ka ktien ban I min sim ko try ka GM ka bejat ko try ka jongi ko try Jesus ba mela pha ko try lo jong khon blong Jesus Christ na ka banta ka jing penem ko try yang I way pi way ko try Jesus abangi khot ka pat ka teng ka jong try ngin yo mat ko try ta ka jing penem ko makara hap ko yo mat ka jing snake ka jong me ko try Jesus kala light ko try Jesus na ka ta ka jing pen jot ko try Jesus maka ba ka yeng ko try ki yo mat ya ka ta ka jing ai ka jong me ya ka ta ka jing snake ka jong me ko try ka jing ka jong ki abangi wana khamat ka jong me abangi pedem ko try abangi pen red ko try abangi phla ko try ni ki pop ki jong ko try khamat ka jong me ko try ngin ko try ngin shem me ka jing snake ba ka jing ai ka jong me ko try Jesus ma me ko try pen khoi ko try ta ka jing bom hok ka jong ko try bat ba map ko try Jesus ya ki te ki pop ki jong I baro ko try Jesus ba nget ko try Jesus ko ba ktien ko jong me ko try ngin nomla ban lach na me ko try Jesus try ka pen kan mau ngi ko try bagi hair thap nyang ski brain ko try hang ta me don ko try abangi siang ko try Jesus ki jik thia pot nyamra hang ta me don ko try ngin nom lach na me ko try ba nget ko try ni ka sngi ko try ki ni khon ki jong me ki su tho ya ka ta ba ki nom lach na me ko try Jesus ba nget ki wan man pret ki wan man pen dem ko try khamat ka jong me ko try ha ka ni ka sngi ko try Jesus ko ma mala is ko try Jesus ka hap ka nget me ni sngi ko try ka jim ka jonki man pen kala man pen thamai ko try ba maki ko try ba ka yeng ka jonki ko try ka ni mat ya ka jim penem ko try ha ka jim ka jonki ko try ki ni mat ya me ko try Jesus unong penem ko try Jesus ba kin em ru ka jim ka ba thamai ko try Jesus ka jim ka ban shakri ko try ya ka kerteng ka jomi ko try ngi pan ngi dem ki ni baro teng Jesus Christ blo no penem jingi amen ngi nyat sha ka ni ka ktien ka long ki jikar khu ha ka jim ka jongfi ya ran penem jongfi ka ni ka singi firang kwa ki jing slok ne fi kwa ki jing duai pira ban phone ki number fi ti screen ki jongfi ni fi la ban kan do ngi sha ni ka office jong ka Potternet ka ban ha pa Nongthymmai Nongkhryiem te tat ring sham yang pa da hoi ka singi ublai ka jing sok ulor kan ba fi baro amen